India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kau film kasih kebala ai kerteng komei jonga kebala sedang ban pen i mentakasngi haka Henry terek jemang arjar arpuar. Habaya keren buat producer jonga neka film. Ulaya tu baya neka film en pen i naduk mentakasngi ka Henry terek. Bat hadu arta yau lenter ulaong. Haka neka sngi ya neka film komei jonga. Lapli da iba adel bab nongrum iba da i MLA jongka not shilong. Ila pen pauru bakat no isngau tenar haba iwan ban pet ya kaneka plem. Namar kaneka plem kalong shisha kaba ajing snang kamtam yaki samla kentei bat shenrang ru kumju. Namar ila ongru bamenta ki kentei kasi. Kila yalet shongka bat ki khala ajat. Namar ki kentei kasi kilong ki batulot bat ki shenrang kilong ki batulot. Ula benrap ru bahaka shongka shongman hoot kadai ka shiingkrung kaba ublei ulabu. Ngin nomla aban kang. Henry habangi pet ika jat benreu kabalong mentah habaro kiliang. Ngis ngau pangmet ngau sangsot bat deiru bangin hab ban jau umat ulaong. Sikiti nak kentir na shop ngan boleh release yang ni ka film ula penmi daga group jong Suchang Arts Entertainment na shop apa ni tu kan dia bagus nomi kemat kumui mali hoi le si kira wan perkhat pa ka status jong aku mali le bun si na perkhat ka status jong jai mali jong ka state jong he ka dot bata de hello ni ka nomre मैं करें बड़ी डायरेक्टर बड़ी प्रोड्यूसर जोंगनी का फिल्म इबा लरी सुचन वन पान जिबे ni mengenok kam man pecoi ni ka film baru completely adu pasang bakut kram wan sutu kum long mi khamat kum long ade banwan hane kum long ade banai ya kata ka opinion ka jong dia ni ka kon ka pau jing comment pau jing sungu yu play kham tam e bo la pendong kam ya ki khon samla ki jumi hukum ni ka juk manta ka bangi so thu ba ni ka juk manta kala e plat don po ka crisis of unemployment ban yo kam yo jam ka di ba e ba ban ngi nomla ba chi chanya takam sarkar ni so thu sai krar ba kam sarkar kam don chu ka kam private ru ni nomla chu kam depend ki we ndai kala de ka po ba ki khon samla ki jumi ki ban yang chu ki jat kemle ban chu hun ta ban long ki job seeker, you know what come? Lagi balong kita ki job provider. Pada halor ni kenong rem. Tinggal semua ba kumlong ikhmat. Ngadi ban sutu sai ba ka film ka batai kumlo ka keren kumlo ba ka penpau kumlo. Namar hitip ya koi ka jing sisa kalong ba. Ban susna film kam dei ya. Ka bae. Hoi ha kita ki bangam jeliu. Lopen ki ba kuat ban pen wandur ita ka film. Ka ban send ka message makadon ka film ka buat nak ke jingja pok pertai adon pas film abaca pat ka pertai ka buat naka ini ngino kam bangin baik ngin kimi bangin sautu kum ki viewers kum ki brio kum ki pai ba jong ka chala pat ka dei ka por ka bangasmu bakan don hoi ka jingdona kan yang tai idon ki kritik ba ngino kam bane keren pat pen pau resi lembar ni ka group kipai ba ken pedi hei don cinduna khana ba kinang la penbit penbiang ba kinang la malong kita ki produk ki prasnam ke basisin kasi ngini i ba kin bun ba ki produk prasnam ke wan chakmat ha ban sna ki film pair ba kin na do ban thau ki film industries ko blok ki wei pat ki chala di hani ka por ngai khublai karpang yai director and producer iba lari sujan iba trish tom iba minot buat kumlo ya buat penokam ka sab ulai lo ai lem mereka kini ki parlok ki beshe bata kumi J Khongji iba kumu Vikram Saikia i Jester Nombet kumu Donbor ka kerteng jungi kum Donbor padi kong Karin Walang iba lakon aku film ka kerteng jungi Melissa padi Mel Dora Belim Umlong kum Riti bad Bok Paryong kum Upran ngasu komen ani gasngi manyo ban sakhi ban bobon ru lawan ni ban sakhi ngasu bagri ka kamram joma kum long mikmat nan plut ka por manai man sim na ka ban ta khon sama ki jom man ngin mla ba so ki tu yang ju ki jat gari ka kamram joma sarkar bahkan
fokus kamtam panai ke special fokus ni halor ki khun samla ha sab ki pom o baki ki don kani ka film ko bangala pe ana I hun jurut baki don ki banta ki banga jauh mat namar ka ja shisha hani po bari ka jong mdai bangi thar ela ka jong ka ja penriu hendrai ka ja shisha bar ka khongsan ka lo ba dongkam ban pen kedit thia ya ka ja penriu jing ho inong keno tangi kenthai kasih jong ini borom yaki namar ki long ki be ko bang yo apat ki jeng borom ko balong ki wei pat ki jela sha ki wei pat kiri te pat yo senrang ru ni nomla ba sukhen po namar ka don artli ka role ha bangi pe nomla ba nong babaro ki kenthai kasih ke songkha yaki non kasih bamdei ki prado ki prasna bat ngamong hiru babaro ki senrang ki dei ki bamdon ka cike clear mar bangi pe ani ki artli nakai ka jeng long ke jeng man jodi ko film kamtam hago bedai wadi kong riti wala akum ka kurim jong ji kongji wadi bangitep ko bikram kalong sya ka ba kalong sya ka jingja ka ba sisa kamle kata ka scientific fiction bakiyo ka ba sumudur imagination le ka dei ka jing sisa bat kani nga smo bagi dongkam ban send a clear message mana ka kubur ka basai syaki pai ba jong jela kaja agari ka jong ni ko an perken mau bahwa kidon kenthei ki batolot kidon ru kisenrang ki batolot le kidon pat ka bantah kali ka film ni baka don artli na jengmut aka ni ha ko bedai wat kani ka jing sashim kurim ngani ban songkha pat ki wei pat klajai bahwa ki por balik ni nomba banong ho ini ha ko bedai bat songkha soban kadai kasing kurung kabo blay labo benta minum la pan kham ndrai yang bangi pe jak jak penriu jingi ko bakalom mata baro kiliang ni smo pangmet ni smo sangsot bat deiru ko bangi haban jauh ki umat rengim don por su ban jauh umat na ka benta kalau we jong kilong dien ki patek namar ngim don an hadu menta kum ka district council ko bre ban pek ban kimi banyada yala ka jong ko ko bangi pe po street government ru nabun kam ta ka business ni hapan keren persya ai kani don an hidup menta penyada gerpang ringa sngo walemba di ka film ngaken tu ngaken pham ngagerpan I wei pi wei kinong song snong makin pulut di ka por makin pet di ka film namar ka dei ka reality ka dei ka shisha kamle ka basung pham dei ta bangam ong baro ka ja kumta kamle ka kwa banong baka jai penriu jungi menta ngila sya kani haka khai pateng ka dei ka kamram jong hapan keren ru war hani ka platform ka banga don menta kamle tanga po ka rensan ka politics ndai hakom mani ka kadeka singi apa don kenika jingplan release yang ka film komai choma masmo ba komu politician komu representative komu leader bat komu legislator na haban karen ban pen ken mau ya ka shisha namar ka shisha gi ma duri tinga da kerpat ba baro kinda ya pek kanang bat shisha kan pen kan penlah shisha yang I wei pi wei bangin sautu ban pediang badi ke film kadai ke basisa hoi kadang ke jing panglut abang ipet ani ke film ke jing ja kawan ja hakaleng kari kamtam sikenong kendong to kan dit tiano umbanga ngalong ya lagi jong ki khon ki ti bakin pet ken pikir la ke jong kasi ingkur bakin umbakla na kawan ya songkha palat na ki parajat ki parakhom panaku aban send a message ki parakur ki parakha hakte dorbar kur nomor khamtam ngimton ka an banyada por city council pada post state government kadi ka dorbar kur ka ban yeng rangba manta ka ban warn ban ai ka warning ka strict warning yaki phone samna bakim dei ban bakla songkha songman lada ki bakla kata lada kadi ka singkur ka boblei bu to ai can do ya ka st kata ka shield tribe certificate ka banga ku bu nomi khman ku mu khpa ki khon ngani baning kong do lada ka an ka don kam don lagi khon ngano pensilon lada ki poi ka sing jinga ya songkha barki wei pat pamlei khasi kidei bandu ya ke st namar ngila satu ka hop hai babun ki penta ka khai pateng galalet ka songkha songman galalet bat menta politically ru galalet namak labon kimdei ki bapura ki badei ki prado pasam ni sutu abang ikran ni kata bat eke ki bladep to kladep ni numla bani ritongin pe nang ni sakamat bakam dei su baku mojak benriu kan bakla namangin dokam manit ya kadau balik ke jak benriu jungi kalong kum ni kum bakalong menta namar kadau kalai bakla troin kala trot plat
hakalong yang no sem ko baki ong rakti nong way charity begins at home baka jing singai kan sedang nalayim ho ni so thu ko mangyong baka platform kadai ka rensan ka perthai kadai ka drama rei namar ta daw ni no ka mar so thu baya ka jingim gujungi kadai ka platform hakano ka jaga ka bagi kadai ka stage bangi dong ka man kan mau dia bakum no bangin perform ila ka jong ka jingim kum ki senrang ki ban pau ta ki jing kli kum ki kan thairu ki long ki mira baburong ki ban pau ya ta ka jing songo yang ikum macam penriu bangi burong yaki mundon pat ki we pak jap penriu ban burong kat ia ka jap penriu jungi ya lagi jong ki long ki be ki kan thai hayeng halayeng bat habar bat ka kur ka jaj ni ai shaki namar ta daw ngit scam bakani ka film kan pelong ya ka ri macam penriu jungi bangin sedang perkat ban sedang thamai baki ki di ban sang layeng bat ka dorbar kur kadi ban le la ka jong kamram lem kom tam don jingmut dorbar kur ban pendulut mar ka daw ngaw na ka sengkur la jong ru man hapan yang ramba halo ni koi ka banta ban sedang ru ngala ka jong kiyeng ko mangadon la ka jong kun ki ko pa ba kadi ka kamram jong aku nong ni kaman mangai ibanta jilo senyang sia kani ka arts entertaining jong di wasucha kum kata kecing ai mensiam manai kecing no senyang ka jong ba manai mensiam lagi mereka no pen pau kan ai dan ai kum jilo senyang ba kecing long ba kum kata manai mensiam nak ka jadi badang la banyak caprang badang la ban pentibet susu bat ka guru ku kadi ban song ban pen hey bang do kam kritik iwe pat namar kidon benta ki pat ki ba kum ki nongesim benta ki mes ka acting kani ru kadon ni do kam ban pani namar ki lemba ke jumpa kala in sala ban perfect tengah kentu i pai baru makin le ke ju kenang bang nak ban ketio ki kon samla om tam makin kibinti ta ke jero rewa ka dai gicing wan juk ta ki kritik ki bang negative kritik ki ba bain ki ba kho ru di ban priang bang di ban penbet penbiang ban penba ban perwando ya kecingim ku joki lemba kasap ku play kalau ai ban no kecing kerku ai ba kecingim ai ba kasap ku bi bidon kan mde kecing mentoy tu di simat mereka no kecing mentoy kham kam ya ki emlang kasalang bari kaski di baru ku para kuat perkemau ka show dengan penkut para show ban play ban release ya kan ke film apa pau ya kecing kemen ba kecing sumu ya pi ku hisam bang kecing kli orang kiu soprang orang minot akakam ba orang pen luandur susu ya ki nak bapa syaka ba khamba susu tai ni kiptin ai ku play ban release kan ko ta ka ba ai